Kaya kita kasih joget jingis ne juga boleh. Eucharist Bakhuid. Ko himen ko para bayit how try Jisu Christ. Mendakasngi ka balang ka kinmau buram ya Ka Maria Theisotti ka kami JONG ka jingsngewsih. Kidon bun gi babatay bun gi jingmut JONG kane ka jingsngewsih JONG Ka Maria Theisotti. Donru kiba ai kerteng Ka Maria kami JONG ka jingsngewlem ne Ka Maria kami JONG ka jingsngewsih. Hapadeng kine ki ketin barok kaya ka balaban syok jimut yangi kalong Ka Maria kaba ka kami JONG ka jingsngewsih. Bun sin ka ketin jingsngewsih kalong ka ketin kaba negatif. Omdon mano na padeng jongi ki bakwa ban sakut ha ka jingsngewsih. Ni barok ni trace tom ni ale ban light na ka jingsngewsih. Ni barok ni kwah bandon ha ka Jingmane. Kabadon ka jingsngewsih ni sngotur. Lese don dru na padeng jongi ki bas ngap yanga pilong ki kami JONG ka jingsngewsih. Namarbon ye da pedang sngosi. Naka daw JONG ikon, naka daw JONG utengah, naka daw JONG Ka Iing Ka Sem, naka daw JONG jimpang jingshitam, naka daw JONG jingjingjar, naka daw JONG jingduk. Lese ngiru ngilong kami JONG ka jingsngewsih, ne upa JONG ka jingsngewsih, ne ukon JONG ka jingsngewsih. Kehimen ki para JONG ka jingsngewsih. Haba ka balang kareke ya ka Sngewbha JONG Ka Maria Theisotti ka kami JONG ka jingsngewsih kaya ka jingpan JONG ka balang kaya ka jingkot JONG ka balang ka kot ya baro ki basngewsih ban peit ya Ka Maria Theisotti. Hapadeng ki jingsngewsih jongi ni habanang ban peit ban puson ya Ka Maria Theisotti kaba lasngewsih. Berkatbangi reke ya ka Sngewbha JONG Ka Maria ka kami JONG ka jingsngewsih bunsin ngiyoi ya ka dur JONG Ka Maria JONG ka jingsngewsih lese ya ka dur JONG ka piata Ka Maria ka bala pediang ya ka metia jogu Jisu don ka tagi dur ba priang donru sekawai pat ka dur ka ba kamitinna Ka Maria badon hinyu tilli ki wai lang bas dung seluit haka Dohnud JONG. But lesa ngis ngotanat kata ka dur. Hinyu tilli ki wai lang. Hinyu tilli ki kita ki wai lang kiyang nagabenda hinyu tilli ki jingsngewsih JONG Ka Maria Theisotti. Ngaladep batay ya ka jingmut JONG ka ne ka hinyu tilli ki jingsngewsih JONG Ka Maria Theisotti mentions SNAM ha hinyu tilli ki video. Kito ki bakwa ban sautu syai kada pilaban lekpai wad ya kita ki video nang ta saskap pin sastamban yoi hinyu tilli ki jingsngewsih ka JONG Ka Maria Theisotti. Ke kita ki hinyu tilli ki jingsngewsih JONG Ka Maria Theisotti. Kalastang nadu kapor ba Ka Maria badu Joseph kila yalam ya Jisu syake temple. Usimeyon wilayat tulupa Shaphang Ka Maria Theisotti. Ka white lam JONG ka jingsngewsih kandung suluit ya ka Dohnud jampi. Ka Maria Theisotti kampat ngutuba. Henry kalapdiang kaya ka baula on ba une ukun ulong kadaw JONG ka jimpenin JONG ka partay bat piru pinya sunot tilang bat kane ka jimpenin usimayon ulayat tulupa Shaphang Ka Maria Theisotti bat Ka Maria Theisotti kalabu haka Dohnud JONG kalalong ka ba pinkindit ya ka kalong ka jingkadaw JONG usimayon ba une ukun uhaban syashitom bat pi ka kamiro pide ban syashitom lang nang ter ka jingsngewsih JONG Ka Maria Theisotti kalong jimpet sya ije kalong ka ba ya ka kende ka ba katsaw ne katsan SNAM
kalaka ukon nang dalawan ke kubor kahaban petno banri ban sumaria ukulong kadar ke jingsosi nang da ke jingja ya ujisu hake temple kalong ka jinglarai ni kiru ke ju kapor ya kemigi pa bakim shimla yo sumaria ukon hekini gisni ngidang yo yaka jingkar pan banduai naga benda ive kina kinde balaja lais ni minda saus ni minda na ying klampat lap ya uksai hadukat no kita ki hingga sem kisno si minda lesa ki kimen ki para ya ki hingga sem ki mi ki pa baro kidang sosi nilaban mudur nilaban skotu habadon ki jingje ha ki hingga sem jongi hadukat no ngin sosi lada ja ya ki kun lesa shitang sni ne shisni baro ne baro shimmi Kashajia kum kene ke jingjia. Don bon ging kasem kelayo mad ya kum kene ke jingja jungi kun ne jingja jungi bayi batoin. Ka Maria Theisotti kalaya kendo kum kata ka jingsosi aga jingim ka jongkar. Te habang iton kum kene ke jingsosi ko himen ko para ngi haben bratele shakija Ka Maria Theisotti bakandup kudup yangi. Nanda ke jingsngewsih ka basau Ka Maria Theisotti kalong galindi dempana. Nadu bastang jongka lindi dempana hadu ka jingiap jongu Jisu Christ. Kalayang skngewsih kalayoyi hadu katno ukun jongka ushashitam ban penim ya ka parte. Bad kala ia solang badukun ya ka jingsngewsih baro. Nanda ya ka jingsngewsih ya ka white lang basan kalong kagba Ka Maria Theisotti kalayang hakijat jong ka dim pana Bakhuid hakaba pet ya ukun ushashitam halor ka dim pana pilaban mudur kadur jong Jisu haka dim pana kadur kaba pensosi ya ka kami pelengkut ya wu baro shirini yang ka jau ya ki ka SNAM omdon ka kami balaban pe kum kata ka Jinglong bashir ke hakikun ki joki nanda yandala penhiare ka metia ku Jisu kala pediang ya ka metia ku Jisu ha ka ti jongka ka white lam bahindriu ka jingsngewsih bahindriu nanda haba kalayoyi balatapno ya ujisu ha ka jingtep ka batimai omde jingtep jong per jongka jingtep jongi nongwei kalong ka jingsngewsih ya ka kami wat ban pentia ya ka metia ukun jongkaru Kametia jongkaru omdon jakashi haban pan keliang. Don neyam kami kipa kibas ngewsih hakane kadur. Nakadaw jong jingto. Nakadaw jong jingjen jar babon jar. Ko himen ko para kane kalong jingsngewsih jonga ba jompi iway pa iway. Lese kane kalong ka jingsngewsih jong bon mut ki beri hakane ka juk ka ba menda. Ujisu ngiyos ngo haka gospel minta kasni ujisu ula aiti no ya ka kami shaka jingpei jomu ya anis Bakhuid bad kane kalong jinya de ka batimai ujisu layai ren ka bat Ka Maria Theisotti kalayai ren ka bat Jisu Christ kumbalai polai SNAM minda ujisu ka jingim jonga kalakut Ka Maria Theisotti kanyai rengkat bani way pay way hapaden bun jai ki jinge jongi hapaden bun jai ki jingsngewsih ki jongi padu Jisu nga aiti ya ka kami jong ka jingsngewsih shaka balang minda mangi baro kibas shashitam namar bun ki daw ngidon Ka Maria Theisotti haka senda jongi habang ya kendo ya ki white lam jong ka jingsngewsih ka dong seloi haka Dohnud ka jongi ngide ben bratli yalade shaka jinga sidelem bar ka Jingngeit ka jong Ka Maria Theisotti kabalayo madia kun ka ne ka jingsngewsih haka jingim ka jongka
ngimde ben snow marwe ngimde ben snow tali hakamat ki jinge babon jai lese don gibru kiba turwa hangi yaki wailam kawe hadin kawe pa don bon gibru ki benshep halo jongi yaki wailam jongi jingsngewsih haka jingim jompe ki kina haka jingim jompe ki kon samla haka jingim jompe ki longo pa bad kadba pedang pediang yakum gini ki wailam ken mau ya Ka Maria Theisotti ka kami jong ka jingsngewsih ka kami jong Jisu bala kaloi ban pediang ya baro jait ki wailam ka ba uble ula IT penkam di ha ka jingim kala kemen ha ka men siam kala on lemba ka ne ka jingsngewsih ngadang ya solang badukon jonga ban penim ya ka pertei ban man rajin penim ya ke balajar ban man rajin penim ya ke basngewsih ban man rajin kemen ya ke beri ke bamdon Jingkren St kane kade ka jimmul JONG Ka Maria Theisotti ka kami jong ka jingsngewsih hato ngilani em ban shem jing tengen ban shem jingmod ban shem jakari haka Dohnud JONG Ka Maria Theisotti balasha yaki white lam JONG Ka jingsngewsih bandung seluit haka Dohnud JONG haka ne ka Sngewbha JONG Ka Maria Theisotti kanang iarap yang iway pa iway bad nagataka daw ko kimen ko para ngishay duwai yakan e ka Jingduwai JONG Ka jingsngewsih yaw ROSARY JONG Ka jingsngewsih ka jingsngewsih jingsngewlem man ka par mapinchem jingtengen ay utray unang karku kardo ingi katbang ile buram ya Ka Maria Theisotti ka kami JONG Ka jingsngewsih ay ti ag jingsngewsih JONG para siya utray lempa ka kami JONG Ka jingsngewsih ko Jisu kublay shibun mela ay ti hangi ya Ka Maria Theisotti kum ka kami JONG Ka jingsngewsih banyat eki umat ban pentengen ini ban pen kalai ban pen seluruh ini hakalindi ya pilgrim jongi ban paishale kerko ini pen slay ini daka jini en ya raw ya utrai Jisu Christ